Modor ya kene ke kamera ke kenja. Kedem ka wei ke phone ke tiak link top ha ka ben. Ka pernah ya ka badum. Steve Jobs uyat suki layo i balas sam tiak ba telot Henry ki kmat pat ki syai. Ushim ya ka phone bat pej bat lengo kene kam dai ka iPhone ke dai ka Samsung. Upej ika kumba shipeu second om da mano ban ki bat ban ring men sim hapo ke kamera. Kado Steve upej bat ong da ka sur bajajai Henry ka ba mapat. Day copy os. Hakata kapor ka $1 billion ka friendship ka laki. Ka thma bajar-jar ka stang ban ki. Bat ka ferthai ki smartphone ka stang ban ka la shirta. Kane kam day tang ka story. Ka day ka thma pim ju yoi. Ka thma padeng ka Apple bat ka Samsung. Yai don bat nga namar ka eke ban sajia hadein kan pen pela yapi. Shwa kane ka jingya klat Apple bat ka Samsung ka longkum shipara. Ka Apple ka don ka idea ka Samsung pat ka don ka factory. Baro ar kishna ya ka magic. Haka iPhone bana kong lapan mi aus nam ar hajar nyaw. Kibriu ki aiman sim ban ajing ro ya Steve Jobs. Henry ka iba kimtip. Baka Samsung ka shna marshi teng ki benta hapo ka iPhone. Ka memory Samsung. Screen ka Samsung. Lembat ki chip. Bashna da ka Samsung hi. Man la ki jing de ya ka iPhone ka modda ki $1 million ya ka Samsung. Ka perthai ki yoi ya ka Apple kum ka genius. Henry ka barik syepok ke device ke teknologi ke Samsung ka pom kum uhat. Kidon kam ive ya ive. Tak haduk baka Samsung ka lek ke air ke ai ka bansa penekut ya ke junction ke Apple shijunom. Kat ba ka iPhone ka long global sensation badan nam ha perthai ka Samsung ka pej binyak ba man lagi curve man lagi icon bat man lagi gesture. Ka Samsung ruk kwa ban kiulang. Bat haka jaka bakan yai dela ke jong gelenti haus nam arja chipeu kapan mi yaki phone by srim der bat ka iPhone. But wait, this look exactly the same. About Steve Jobs yuk sengaw ya kene barok la kiwin. Ula shim ya ka phone bat examine ya ka. Ka keti jung ka kendit dah ka jimbitar bat ula pen bena ngan penjot iki ngan ai iki da thermonuclear. Kane kam day shoot tang ka business. Henry ka day ka revenge. Ka Apple ka iCase ya ka Samsung. Ka Samsung ka shimshalade. Ka Apple ka iCase biang. Hangta ka Samsung ru ka iKela. Habarok ki yang bisyar kela-kela syaka madan thama. Kan arteli kiri kumbal arspa san pauteli ki case. Daki $1 billion haki lain. Ki lawyer ki yang kum ki shipai. Mana ki design ki icon bat ki button. Ki long kum ki evidence. Kum ki saki. Bat ki news channel ki ong yaka. The smartphone wall war. Ki breu kim shimla shim ki phone. Henry ki jet yala ka jong ka liang. Hawa agos arja kat ar ka saki banangkong lasyam baka Samsung kala laptop. Daga ba kopi yaki Apple design pattern. Ka fine kalong ba $1.05 billion. Daki billion ka Samsung headquarter ki Snapchat. Na ka binta ki engineer baterai mit labat sengi kalong ka jing pai donot. AM kim day kinong tu ki day ki dreamers ki creator bat ki engineer. Henry minta ka perthai pat ka ong yaki ki copycats. Way engineer ba Samsung uyang bat ong. Kim tip AA kat no ke jing terai shitam. Kim tip la kat no teli ki miet ngi terai klem da thia. Ka perthai kar ke ki way kir ki ben yaki. Ki athuk lepa ya ka downfall ka Samsung. Kadai ka kenta badum ya ka Samsung. Henry ka jing dom kalak ban le AA ka ba Camden bor. Kalak ban penmi ya ka ding. Ka Samsung kam kedia ka kala kishna da ki waypat ki facilities ki IT ha ki genius engineer ki invest da ki billion ha ka R&D. Badaden kata ki shim ya ka jingel enti balong rezeki. Baru ki berkat bakan fail. Kishna ya ki phone bahe ba ya baru kita ki por. Ki beru ki kringkai mana bantiet ya kat kane ke jinghe. Henry ka Samsung ka ngej halade ki khot ya ka Galaxy Note. Habaki breu ki yo iya ki kirke Henry habaki penan kapat ika ki hapa ka jing ejong ka. Screen bahe badan kum ukulom ka ponor bat ki multitasking. Samsung kam da boot. Henry menta pat kan yalam. Kat ba ki snem ki dang late no. Katma ki jing bisharu ki lasdang ban kenja. Henry da ka wepat katma la pedong ka innovation war. Ka Samsung ka penmi ya ki batma ki idea ba best Edge screen, curved display, waterproof phone, wireless charging, fast charging, foldable phone bat ka 108 MP camera. Ka Apple pat ka penpai da ka powerful weapon jong ka. Ka penmi da ki Face ID, best in class chip, iOS perfection,
ceramic shield glass, massive cinema, mood video bat ki superior ecosystem. Manla ka ki ka Samsung, ka Apple ka apahara, bat manla ka Apple ru ka ki ka Samsung ka penpai kala. Ka perthei kam tip ya kane, henrei kini arteli kirat ba ki kenyat si kenyat iwe ya iwe, syakmat. Lada iwe ilong batolot, ka wei pat kan yuk roj. Kane kam dai shush pang ka phone henrei ka dai mano ban penlong ya kala wei ba pernai. Behind the scene, ki beriu bajenjar ki Apple engineer ki yam na ka jingtre palat pot. Ki Samsung engineer ken na ka stress. Ki Samsung designer ki ong. Ngila thaj ban yok sngau ba ngila copy. Ngi kwa ban proof ba ngi dan ha ka wall stage. Bat ki Apple engineer ki pediang. Ka Samsung ka penting ingi. Ki kenyat ingi kelam magi ngim kiu. Kane kam day tang ka business ka day ba ubriu. A clash of dream. A battle of pride. Hawar jar ka pra ka air ka bomla pan ngit ka jia. Hadein ki snam ki jingil thma ha ka jing jar ka Apple bat ka Samsung ki menjur ban pen kot no yakine baro. Klem kamera, klem ginong ai kubor bat klem ka jing kublai kti. Tang ka jing jar henrei ka ne de ka twist. Wat apa deng ka thma, wat apa ka Apple ka case ya ka Samsung. Ka Apple ka peteng ban thiet da ki billion dollar ya ki parts na ka Samsung. Haot ki iPhone display ki memory bat ki chip na ka Samsung. Nong show na public, business partner ha private. Kajing day ba bat bakalan ban ha ki film. Ka story kam day tang ya ki phone. Ka day syapang kajing im. Lada ka Apple kam ki bitar, lada ka Samsung kam da syak keren ben, lada kim yale ngim om don ki smartphone bangidan menta. Ka competition jongki kapan mandur ya kalaway. When giant clash, the world evolve. Kawai ka like jumpi ka I men sim ya kawai ka share ka pen sapriang ya ka jing start but kawai ka subscribe ka pen wandor ya ka ne ka family. Kubalay shibon and stay blessed.